Kublai pi barok ki parlok jonga lesi kani ka dei ka sin ka banda kong jong pi be pet ya kani ka video ko jonga tinga karpat pi de ka bar smurit sumha share like ber subscribe ya kani ka channel ka barit ka jonga dei lamba ka jing kershan jong pi ngana la na ki yurat na koi ka por cha koi pat mentah kan bat ka por ini kerana alor kani ka video kata ka dei ka ai ka jikmen kajikman kalong kabidan kam tam ma kaperthai baladang ilong ki bakman ngilong ru ki bre ki bakwat ki bakya ki basngur ki jimut jimperkan ki bajen surum nasim ki basbun ki basngoren bat kumta terter bat mentangin boy syak wai pat kabenta kata kalong ka bakam kongsan kaba kumno benong ki bakman hakapor samla kajubab kalong kumi banlong ki bakman ni dei benong ki bajong habang ile ani ngitrai ya kanu ka kam ni de penlong ki baslur om ba gajing slur ka ai ngi ka jingjong henry ka ai ngi ka bor bangin yale haki babon ba ki jing e jong ka jingem ni de penlong ki basmat basting ki batreish dam ki baminan ha kanu ka kam ki breu ki bakhu ki jimut ki berkan kum kita ru ki de ki breu ki bakmen henry penlong ki bakhu ki jimut jimperkan ngidai benlong ki Pakistan nyimdai benthi ametan kan penceklia ya ki jimut ki jimperkan ledah kan gunu kapor shwa benthia badadin melaki nishi tengsni ngidai ban anyu barabor ya ublai ki breu hi ki bala Pakistan ki long barabor ki breu ki bajong bar ka jingjong ru kajuan hagi breu ki Pakistan namar ka penlong ki baginong ki basmat basting ki basmur ki jimut jimberkan bat ki banem ka jabi balong ki bakmen ni dai balong ki bale bai ki wai la dan burong akor hak yang paro la dai hakaya kayang hakarem ka bet kham tam he hak tin thli ben i ki wai la da ki bakla da ka jingi kanom la balong bagi badan semla ki mat ya ki kuslai ni kecil semsi ledak yalang sama hakarta ka babiang Andre kadai tang ledak ki persentu ega jingi usnrang ubadang shat ni e marwai kentai udang dai ukena wala ulah he karta ka kentai ledak ka shumut bat pen bitkai ki shinrang ka jing babi ka juap kumi kita bat kin namat ya ka jingkemen banyo iya ka jingkemen habedeng kisi semla kalong ba kidei ban pen i gaji chania iwai halor iwai pan ban tengkai ba ya kapor namar kalong ke pakordor la dalong hi kabala ka chinge dei si samla ka dei ban datip katu kudi i bahai ngasem la dei imei ipa ni hamen para kiar na gaji phone smotanan dalam mitan namar kin penjaklia ya kejemut kicin berkan balong gi bakmen burong mi gikmi kikpa daga ba phikongu ikjing snang jengki bat kumta terter dua ina kabenta jengki sumar bha anda kila temen kyar naga jinla ben dikeren ben yiki henry ben pa wa pi yiki lada phila belle tangkini klempap ka jikmen kannom phet na pi bat phinlong ben unika samla ki bakmen bat bun ki bitenat ni pi bat bun ki bakwa bu yang kan sapa jupi dan sibun jikren andre lada ka jerong tan kan nomlong ke bersama tenan bat ka penia yakin senam andre ka kuat tang kedi gowe lemba kedi ke video bapile ya ka ai ka bapile yo su mere ka ai ka bapile yo i kenang lo kucing kemen kan drone ka bapi leishu Kublai pi bro kinong kershan ya ka channel ke jonga padai lamba ke jing kershan chupi anang la ban kiu hadu kini kilamat di pamenta kublai shejar mu sai simpat be pila poi pet yang ini ke video ke bang upload mai menta kini ke dishpang ke jikmen let's see ha kini ke video don shibur ki jibukla nama na dai tam khana let's see ki jing sngo jonga
idam don shibun ba kicing bukla ngani tai ni kicing duna ngagar pa de pin parlok pin pen bedam yakani kicing bukla jama hagi gumans jompi kubesha jaru sesin pat yakani ke bor ke koridor ke jompi yakani ke video ngila perkun otang ngani bat insai kedu bat pi hak we pat ke video kubesha